Haga jinga kai I League hapreng ka Dempo SC Persia ka Inter Kashi. Haba pai shikana ka jinga kai ka Dempo SC kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Inter Kashi da Arlanot. Hagawai par ka jinga kai I League hapreng ka Churchill Brothers Persia ka Gokulam Kerala. Haga ni ka jinga kai ka Churchill Brothers kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Gokulam Kerala da Arla kawai. Haga jinga kai Indian Super League hapreng ka North East United Persia ka Mumbai City. Haba pai shikana ka jinga kai ka Mumbai City kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka North East United da Arlanot. Badia gini ki Argol kala yo ban Thep haga minit ka basau peway leng bau Bipin Singh at haga minit ka khandai peu plus R leng bau Changte. Haga jinga kai La Liga hapreng ka Rayo Vallecano Persia ka Valladolid. Haga ni ka jinga kai ka Rayo Vallecano kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Valladolid da Shigol Lanot. Haga jinga kai League 1 hapreng ka PSG Persia ka Monaco. Haba pai shagana ka jinga kai ka PSG kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Monaco da Saula kawai. But haga ka jinga kai Udembele uli open Thep Argol naga benta ka PSG. Haga jinga kai Serie A hapreng ka Como Persia ka Juventus. Haga ni ka jinga kai ka Juventus kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Como da Arla kawai. Badia gini ki Argol jong ka Juventus le open Thep leng bau Colomiani. Haga jinga kai Bundesliga hapreng ka Bayern Munich Persia ka Werder. Haba pai shagani ka jinga kai ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin bagalala apan pelim ya ka Werder da Lailanon. Bar haga ni ka jinga kai Hurricane le open Thep Argol nagbenta ka Bayern Munich. Haga jinga kai FA Cup hapreng ka Manchester United Persia ka Leicester City. Haga ni ka jinga kai ka Manchester United kala khor ka nam job din bagalala abat pelim salit ya ka Leicester City da Arla kawai. Badia ka gol Pynjop jo ka Manchester United le ban Thep leng bau Maguire haswa ban kod ka jinga kai kata haga minit ka khandai peu plus lai. Haga jinga kai Saudi Pro League hapreng ka Kenhun yele kai jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Al Fayha. Haba pai shagana ka jinga kai ka Al Nassr kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Al Fayha da Lailanot. Baria gini ki lai gol jong ka Al Nassr le ban Thep Argol dauduran bat shigol le ban Thep leng bau Cristiano Ronaldo.